ka AICS haki lai tili ki jika hikai bantip yakakor komputer hari boy district hanongpo ha umsning bat ha boy rembong bantip kambnya wanmi haki institute jongi lade pun syangi tangkata rengi diru yakakor komputer hakador ke babit bat kimar ki batip top ka jinglum lang ye ki bahi ngasem jongki khana pule hagi silam aji hikai kalong ga badon kam hadu kata khnang baki bahi ngasem kin yoi ye ka jingstat ka baki khon jongki ki yo hagi jaka pule tangkata henry ka pensengan ru ye ka mensim jongki kimi ki kpa haba ki yoi baki jaka pule ki baki lasennya ye lagi khon makin pule kalong ka ba imentoi haba ki yoi ye ka jingstat jongki khon hagi ni gisngi ki bamanta Kisilam aji hikai dei tang baki hikai tang bakin tip ya kathok kapule henry nalor kathok kapule ka baki hikai ki hikai ru ban tip ya ki babon ki jingi lekai ki jingrwai ki jingshat bat ki we bat kene kala palong pat ya ki khana bakin khampro shushu ka jebeng ha ka jing palong ya ka school day bat parents day jong ka Saint Stephen school ka badan hakshonong umbir hari boy district menta kasngi la yoi ya ka jing start bat ka jing shalak jong ki hybrid ki bapule ha kene ka school bat lala ro ban sakhi ya ki jingla jong ki nohikai ban penwan dor ya ki jingmot jing perkhat jong ki habret bakin kan mau thik pathik ya ki jingshat bat ki jinghikai bat kumno ban kiu ha kiran san ya kini jinglang apan long ha Saint Xavier umbir parish hall bala paniat ya kini jinglang da ki armut ki habret ki badehi ki khana pule jong ka school Saint Stephen nalor ka phu ka phing bat ka jingitnat ya ki habret lawan ru ban sakhi ya kene ka program da ka kong Magdalene sau kumi maulong kum ka kong san ka badi ka nong mikmat pajba ka umsting constituency sha Khasi Hills Autonomous District Council ha ka jingdon lang ru jong kiwi ki riupo kmat kan thop yo ba lum lang dong si umri block mission coordinator ka umsting CNRD block kum usumbut kong san u principal jong school Father Kaldinus Majau urang ba shanong ka shanong umbir ba Purple Jones Kurba urang ba shanong ka shanong umnyu ba William Lengdo Lengkhoi kakong Shidlin Kurba lembat kiwe haba ajin keren nagaliang jong kakong Magdalene sau kumi maulong kum kakong san kalong bakum kini ki program ki long ki badon kam hadu kata ban penlong hamman lagi school bakan long ka jing pen pro ya ka jibing jong ki khana school nalor ka jingnang jing stan kabala hikai lengba ki kot pule dak baban rabro ba ka jing khlan jong ne school ka dei ki jingla jong ki nohikai ban IT bat ka jingdon jong ki nongilam shenong bat ki bor pnya school ki bashim ya ka jingkit kli ban penya bet ya garanti ya ka school Kaba ipu iping bat apedeng kene ke shnong kadon ke skul kebangi baro ni jikan mau ngiai perto bat kanam ke kerteng jongka ke sawa keleng kata kebangi baro ngitip ke Saint Stephen School
ka jingya lenti jong ani ka shnong bun snem nginge bat ngitip hapdeng gijing ya le hapdeng bun ki ai ka skul kalong ko bakalong menta dei ka jing kru ka jong blai kikti ka baspun jong kinong yalam kinong penwandur kinong sandur ram tani ka skul ni ai ka buram ka bakrau syaphi na ka benta ka contribution na ka benta bun ki ai ban penwandur nam ta ki khun ki kti ki jongi kendiat abang asyong ngaperkhat kei kemat ke bang adei ban keran ban pasat syaphi ni ka sengi kendiat abang asyong ka mensiem jonga ka ketik ka mensiem jonga ka kwa ban yasham ban keren kendiat syaphi nadu ki kemi ki kpa nadu ki hep ki baret ngatharai ki hep ki baret kin sngap shipor arpor ik ka jingkren ka bang akwa ban pasat apreng jongphi ngi long ku bangilong dei nak benta ka jingit ki jong blai bad hagani ka sla perthai labu ki kemi ki kpa menshwa ka por ngadang khana ila de ngam smuthu ka ka takalingkor kum ki kemi ki kpa ngi don tenre ila dia bang ashim ta kalingkor bang ashim ti ka jinglong kemi ngas smuthu ngi du thia ngi du dem kai ka pu ka kamram ka bah khamat do ka jongi ka responsibility ka dei nak benta ki khon ki kti ni wat ki lat ki lenti ni perkhat kai ka bangi dei ban le nak benta ki khon bat ka pat ka kamram ka ba phi ki khon ki hep ki baret ki badan hakane ka por ka lomba ngin ko go ye ki kimi ki kpa kumba ka ktin ublei ke jihi kaya ngi ko ngo ye ki kimi ki kpa ko ki khon ki ba e bengin yo slam bengin yo man bha ka ni ka perthai ka kamram ka jongi ka long bengin chong school bha ngin ko ngo ye le ki kimi ki kpa ko ngo ru ye ki nong hikai ki balong kita ki kimi ki kpa ki ba ar na ka benta jong phi kalong ka ba shisha ha bangi perkhat dia kata handai de ingin siu keliang de ingin ai pat ka babha na ka bhatam kalong ka jingim ka babha bengin tip briu tip blai bengin kata ka jingim na ka porsche ka por kum ki hep ki baret ngim num dei ban salla ha ba ki kemi ki kpa ki kai bat kalong ru ka ju ka rukam ha bengi don school lada ki mai ki tim ki pen ki no hi kai dei bi ki ye phi bat ngaru hakawai pat hakipor ki bala deb sha bangan long kum kata ke MDC ngaladai ka nong hikai hakawai ka college ngas mo thu kum ki nong hikai ka pone kata ka responsibility ka jingkit ka bakhia kum nungi perkhan ban ai pat shepi kata ka jingnang ka jing start ka jing tip ha ka jing long briu ka jing man briu bangin ai pat na ka benta kat kum ka jik juk ka teknologi ka bamenta ni smooth thu sha bengin nu ni dei pat bengin ang kiu class ngim dei ban sa class pi dei ban treshi tom pi dei ban kre kot bha bat ngangai scam hiru piru pinang kiu nu ka class yoi ka class ni don hang ni hadu class 5 bat ngam artatin da ka kti ka bespon ka jongpi da ka jingya trailang jong ki kemi ki kpa ka managing committee bat ka shnong ka thau bat klempep kungi kum ki nong yalam ki beran ka benta ka bakrau ban kentiu ye ki emlang ka salang la ka long ha ka puli ka puthi bat bun ki liang ni don kami ka jing snok tilang kumba ong menne padar ni long kumba ni long menta de kum ka teamwork bong ka ktien phareng ka jing ya trailang ka long ka bor abangi ya trailang kanu ka jing mut bat ka jing thmu ka bangi ni don ka urlong henrei ladangi kwa ya ka babha ni don ne ka jing thmu ka babha henrei ladangi ran dien no ngim ai jing mut ngim ya snok tilang ka long le no ai kiri orang ba ki basya khmat jonga kila kren bun ki ni don ka benta na ka benta ki khun ki kti ngi ong ka lawe jong ka jat ben riu kalawe jong ka yeng ka sem henrei ni don ru ka benta ka bakrau bangin kentiu bangin long barabor kita ki khun te briu te blai ki khun ki batieng yu blai ki bako ngu ila ki kemi ki kpa ki buram ru amtang ala yeng henrei wat ni shaban ala yeng ni dei banya sneng i wei pi wei ban peni wei pi wei ti ki kemi ki kpa ka buram ka bakrau ya ka ba pilala ban penshong school ki khun kat ni lu kilong kumba kilong dei na ka jing e ke jong pi Kaktian pareng ka boong sacrifice ni ai tilut habing ilong kum kemi ki pa teng teng ni thom lut nam ta ki ni sacrifice ni ai tilut met bat man sim balai bingi ki khun ni kwa ki khun bikin
chong school bat ki em bakin em ha ka jing em ka babha man ka ski bat ka ei pat kum phi ki khuan ki mi ki pa kim don kam than nam ta ki ai nei dang na ka banta ba phiru pin kiu shaprang ha ka jing long jing man jong ka jing em ka jong phi karena ada kehidupan anaknya namanya lewat sekolah karena ban de apa itu ban kecil ya kena bawa ke sekolah di hati saya mereka mengenai kerja sebab di perkara de sekolah ini kembali pada ini kepada ini kepada ini kepada dia sekolah kalau kena papor ataupun menjadi kalau mentari papor ataupun ada sekolah hari ini ada sekolah papor dia ini pangta dibungkam dengan porsu tangani syar berurut papor berurut papor ataupun dekun kapal papor ataupun ini kedai dia porsu di nasta dalam yang kajian dalam apa mikwa apa kena school bat inam kai school bat inam punya school nomor berapa tu kajian dalam nomor inam panjil ya ka tak ada dalam kerana apa ini kapuri kusi apa lombe mana kusi di nama yang kau juga apa school managing committee kadai berkuah atau kampanye, kadai managing committee kebagai ya ekstrem diman, ekstrem penyiaran atau school. Ada managing committee kalau terbuat, ada kerja bagi itu sibuk tentang managing committee, bahan ekonomikai, jadi kemudian kerja itu sibuk tentang managing committee, bagi apa, kemudian dalam rangka kerja tentang apa school. Mereka pintar dulu ya kapuri doi sana school. Dia masukkan mata kalau bagai yogi pak. Jadi kalau successful yang kita program, ada ini kerja kita dalam apa managing committee juga school, apa kena school, but ini pak school tinggal tinggal yang minoritas. Nadab achievement seorang ada bata lingkungan hingga menjadi hingga melakukan tentang hari ini sini ke depan atau ke sekolah ringkas bagi nilai bagi sekolah dibuat akan yang ada jauh menjadi yang kita jauh menjadi hingga bagi juga pun bagi kita kejinai orang kejongi di kelas ringkat bagi nilai naganta jumpi miniwa. Tasku dinonikai bagi kelas kim dan setia, kim dan lupa, kim dan sepak kerja, pansir kerja yang para jombi, Henry. Kalau kan dia program kepada dari Jinsha, Bijirwan, Bijasi, bagi kubur, ni orang masuk bagian jadi di Jepang. Di Jepang, kita ini ada program, program jom play, hari yang sama, hari kod, hari yang sama. Pilau yang kita menentang di kod, ina baru. Kublai sipon, yang kecil kejombi. Kublai sipon kecil air dulu kejombi. Kublai sipon kecil nanti kejombi. Kublai sipon kecil syar kejombi. Kublai sipon kecil krai suka kejombi. Kublai sipon kecil kawal syar. Yang kena, yang kesepul, yang meningkai. Bagi air mesti kejombi, bagi juga seluruh kejombi. Kan no berlaku foto sama adu kata-kata. Bagi pengiran bersaki kalau nggak ini tenang di sini jombi. Hingga kiranya sudah berdak bagi jiwai bisa lagi kelas koper. Bagi ini sekarang kita lihat sahaja tu. Yang kita di jiksa, di jiwai, kita lagi kita
kalau kejing kebel kalau kejing tetap kata kita di ngasuh atau kejing kerja kata kita happy berit iyo itu school bahwa hati ini kita berjuang ya kalau hikai lebih lakukan konten tentang yang apa Henry kejilok kejingkem kejoki gorman resmi. Kenapa kata kejingkem kejoki kalkut dari kadesa hak kejingkem kejingkem kejoki pada kata mesir kejoki anda wilayah asal. Mari kenal hikai ukna atau nabu kendria atau berapa. Tinggi sekarang mengenai sekolah dan ayat hikai dan kata kejoki berbeda. Bagi yo hikai apakah? Bahkan siapa tidak ibu di dalam ada Islam ada nampak angin membentang langkah suwe dan lakukan mentah sekolah dua langkah mentah sekolah dua langkah musma kalau jadi kita berbuat bah para kawan kenal apa yang dapat sekolah ini ada poin ini masa semua kita semua kawan dah keluar dari sini dapat bersuara sampai di mulut paling jumpa pada sekolah yang mereka dari cewek donde kapur poni kasih kita mempan tersebut dan saya kapur beda orang ini dari situ kita akan melalui yang lain dari tersebut benar Pidon kam projector ban peni film ni pidon kam projector nak bentaki awareness program jompi pun singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei kendai hendru yue ar nyau lai